Kadai kariu kentai ukun marwaya yang ai mentak adu sni Friday. Ngam tip kun ngam tip isu. Gila kerpan ngafun laisian ipsim. Kabut level officer juga 19 South Shillong Assembly Constituency hadian baklasya keno syukur bakadai geruthok harengkat ke cingsya pun bodna magi rensan sosial media mentak lai tungku si wei mau jungthut lengba ke cingle bom sunyau ke dawasnong laban kani kelong kemi ke tip kong bandri kenti rendathyang kalahap ap sangsad adu kelas step hene bani kendu rongba snong uba Edward Kharwanlang bot secretary snong ba joy renca banyo ek hok chungka nagini ginong ilam snong hakani ke jeng khon banyo ek hok lalai senran ya ka dik perlok nong snong bat bahiyeng ki balai song snai gane kelong kemi halor ka cingat apot klem da bakla i airu nalade penban ke basungolongo kalong hakat caka bani kendu baka kong bandri kenti bora arngut kini ginong ilam snong kilele kiar penban bantrei ke kam bala bensyat haki daki pausian la persyang bani fuani kini girang ba ban kerpa deki ban wan office snong bani kendu henrei urang ba snong cubab satyane fun kala katbau sekretari pat ukuran kelain keren he penban badai kasin ka bakhadu bola cuba bi ka phone kata ka por nyo buji min me dei bola kantaj ban wan office nong da ka bakaran teng e batomet sendon Kalau kau ni mau bak flatin anu step ngila mi da ka jing ka wei ka jumut da ka jing tylli lang nang dia adu banginda point ta ya po ngile po SP ya SP ngile DC da DC bde ngile po ironi walang bade EGM ne EGM Tiada ngila po yang tu ke jing tunu ke jing long tam ngili ai kita ki jing tho mo ka ba frame halor jong ka kita ka jing tho jong a asbiru tiada ngila po yang tu kami da ko ki issue hang tu kata kalong ba ki ong kala yang ni bangi ki BLO na kani ka 19 South ki bahab ha kani ka area jong kalaban bangi klem ai kata ka jing tho ki bangi ka ba ka DC ka ai bahaban pentip ikirang ba sno Tianga kata ka jinglingo ang mga don sa BIB palok jong ai dai BLO ngafun ni ieng kumno iklem ai namar ba I hakmat bingilay keren yo nga hakmat jong urang basnong ngala hand over ya kata ka order ngala hand over ya kata ka city begidon lang I rang basnong secretary dan si IB kidon lai samut hangta rekini bede yo mengiklem yo tikifun kala yo ibaroni walang yo mengiklem yo ya kata ka city dikipan ada ka soft copy na I kani kalau ka papelingo ken nama kani ngi tre as BLO dipisung thu ken baka election commission kadon kalong very strong te kaklanya is a powerful te matala da kani ka take action yang ki BLO yang che ingin leti mangi abakum ka snong kam support hoi ngi sung thu ya kata ka ji ong ka jom ki bangi klem yo Hele balei kan haban ong bangi klem wan ai kata ka city abangi ngi lawan ai kata ka city yang bangi klem yo kata ka city hadu bangi da phone u joy u bade secretary ngada kerpa di u ngong ba joy ngong bahas ya pli ka office nong idon company kunduk kerki maka ni ka kam yap kam im pilati ba bangi tre kan ka feel war ka kam rungi la bandu ada ngi bakla de kim sung thu bangi ngi leng tang ri kan thei ngi haban kamai ki kuan ieng ada jai ke jakpo ke jongi mano bankit kli yang ni nolor kata ngadu mensisngi ngasha ngahap sha ikani hatu mendaga sngi kim sung tu syo kadai kariu kentai ukun marwaya yang ai mentak adu sngi Friday ngam tip kun ngam tip isu gila kerpan ngafun laisian ipsim ngadon iban ngam tip selendar itip mai inkit mai Inkit mai iya ka dia. Hadu kharar ba jing isong hang ni. Ni khot kerpat ni la phone. Ni through the message kila ai. Like ngim yo answer hadu menta ngakwa ban clarify. Balei pi ong iklam yo ya kan ka city. Habang ngi la pa. Pi kwa ban kini ka jok po ka jongi. Ngi try hok bat mensia. Ni syai ku slap ni syai kan le. Pim sngau tho. Kadu sin try pila persyang ban phone yu tawrang basnong La laisian klem respond nga phone yu joy ngong ba joy wong man ngam la bangan pli ka office nong aba pis ngong thu ba phim la ban pli ka office nong ban ya kendo yang hi step down from that chair kam men to ya pi pin chong hang tu ada fi dong kum urang ba snong lu sket tri snong phim la ban kit kli yang hi nong song snong niwan hang ne ban syong niwan nak po press club nak tai ningilawan nak tai niwan hang ni bangin ya kendu yo tu mentionong tingila phun la lai sin sau sin rukat no konor jubab la kat no konor jubab tingi ap hang ni kini u hadu mentah
ke ba pelong hi phi ban apsa do ta baje ni kwa ka jing shai ke pi ni kwa ka jing shai u ba unwan hang ni ba kata ka jing jai ka ni ka khuan nga kum ka kemi kha ni pak met tingi kwa u bang unwan hang ni ngi nya kan ha ke ni ka i ba de ban shai ka da kum ka shinok ku tu men shinok tu de ban kit kli em ngi ken thei kam tam kini ni ki kun suet ni kwa ka ni u bu unwan